Nyngkong ne shap khublei ïa i baroh hi ki paidbah ki ah te po Facebook, ki ah te po social media. To da ha ïa ka por ngi kwah jingpynmah ïa i kane ka jingjia po pas nombor. To ngi kwah jingpynmah ïa i kane ka jingjia kane ka law sla la snga. To tine po pas nombor i ma ah ka thaw. Ka thaw to, khyllem ka pyrtha hane ka mia pyrtha. To kane ka pyrtha ong shun ka tawan, kane ka pyrtha kane ka khyllem ka tine kane ka briew nu jipro nu kwiar nu jipro. To mo da bo diam ma. Ngi ma i kynja ot, i kynja twie, i kynja, i ku i ah chane da pat lut, tympa, kaine kin ka pyrtha ma hai tine. Ka jingtynjuh ka da aw pra i. To kate te i akam ju mane ha, akam ju ngeit ha baroh ka pyrtha ïa la ju ni i. To du da la hi u sla kane kane. Te po pyrkhat i ju khyllem kane pyrtha chane ba tang te, khyllem kane pyrtha chane i da ma i. To khamtam ha nu jipro u ah tine u morning, nu jipro khamtam ha ïoh kin. Tang te da ka jingkyrpad, da ka jing duwai u pra, da ka jing kyrkhu pra, aw ah te ki shitom, shitom dhu u sniew ha ma tine aw shon u sniew shane. Te tine ka pyrtha tama da mia diam ka, ai mia mia twie i ku ba ah. Te da bo diam kane ka thaw, aw shun te kane ka thaw. Kane baroh nu kwiar haduh te sdang haduh tu kut u, nu kwiar u khyllem tine ka mia pyrtha, te mo da bo diam. Te ka jingkyrpad baroh kine ki para Khasi, ki para pdeng ki ah chane. Te ngi da kane ka video kwah jingpynpaw hi i, kwah jingpyntoh hi i man unu jipro u ah tine kane ka jingshitom. Te ïoh da shitom diam haduh da ka posa da ka ana haduh da ka jingbua da ka deh da ka ah tine. Karon ïoh kaine da pat unu u kyrmia tine da pat unu kwiar u tine da khyllem lut pyrtha. Te ïoh i sni i tubu ba ai te i bua i deh u ba ai te wan da ngiat lut jipok chu. Te jingpyrkhat hi i, i ai po ne ka social media ai po ne pyrtha pro pdeng ma ah kate ka jingïarap hynsu. Shapoh. To ngi kwah jingpyntoh hi i te kane ha bor ka video. To sngewbha ban haduh ah kate ka jingïarap ïoh kat shi bor e haduh. Jureng juseng bihun bikhynñiuh khamtam ka ah ka hun kumi ka hun da ani te dang bo ka lai te ka hun kumi ba da draw ka te lai te ïoh bo jipro jipro auto te kai i u jipro u ruum u jipro ïa te ba ani u te ba duk ba suk u sab samoi ïoh pla de ka jing ah salon ha jingdiawan jipro u te i ma i tine. Te ngi kyrpad hi i baroh ki ah tine sene diu e hi wan ïarap hi ïoh lene kate ka shi tyngkua ba lene shi kate ka ran tyngkua kate ka shi phu tyngkua ba haduh ïarap hi ïoh. Bla haduh e u jureng juseng tine baroh chat ïoh kane ka por ïoh tine sni u skiaw tawan kan. A obosthai pang ju skiaw tine. Ta hai te ïoh skiaw cha sni jipro skiaw te sni ka ïa u kane apat to. Bi lok bihun bikhynñiuh baroh chat. Te ngi kwah ju kyrpad jur ha kine ki paidbah ki ah kine ki ma kane ki video tine. Kane ka jingjia ka man te po pas nombor ha ïoh pla khamtam bihun bikhynñiuh dang sbiat ka hun u. Kate hun ba hun thaw ngor ba. Haduh wan kate ka jing sa sor ite hynsu haduh ïarap ïoh kate ka shi phu tyngkua kate ka war phu tyngkua ba pla haduh jureng juseng haduh ju bua ju deh haduh ju sumar hai hun hai sni hai tubu hai lok u ni u te. Te kate ngi kwah ju shu ïarap hai bynta ïoh ba pla ka u jipro ong ha ngi ba toh jingeh diam kane i posa ana i bua i deh da ngiat lut shapoh chu ïoh tawan ju tade i baroh kane pyrtha kane ka jingjia tine kane. Khublei hi i shibun.